ki tim ki bahab ban lek phai ying no kilong haga group A kediga Grecia, haga group B kediga Qatar, haga group C kediga Haiti, haga group D kediga Turki, haga group E kediga Curacao, haga group F kediga Tunisia, haga group G kediga New Zealand, haga group H kediga Saudi Arabia, bat haga group I hangni la ti kena ba baro artli kitim kila haban lek phaying no bat kini kitim ki kintup yaga Senegal bat yaga Iraq, haga group J kadai ke Jordan, haga group K kadai ke Uzbekistan, haga group L kadai ke Panama, hanroi ki weipat ki tim ki badon haga Kerdan ke balai, haga group Jongki kan haban lek bha haga weipat ke jele kai ke khadu ke Jongki lare ki job ki poi shaka around 32 bat lare ki ram kila haban lek phai no shala ke Jongguri hadu mentagasni kibala ti kena ban lek phaying no kidon kumba khat lai tili ei kitim batang khat wei tili kitim menta kidon haga jikhun ke sir khai bha bagn yo ban rung yelade shaka round of 32 bat kita kindai tang pra tili kitim bat lai tili na ki pat ken hab ban lek phaying no hadin baladep kani ke first round kini ki khat wei tili kitim ki badon hapdeng jong ka jingi khun ka sir khai bha bagn yo ban rung shaka round of 32 ki kintup ya ka South Korea ka badon haga group A ka Scotland ka badon haga group C ka Australia lane ka Paraguay ka badon haga group D ka Ivory Coast lane ka Ecuador ka badon haga group E ka Japan lane ka Sudan ka badon haga group F ka Iran lane ka Belgium ka badon haga group G ka Uruguay lane ka Cabo Verde ka badon haga group H ka Austria lane ka Algeria ka badon haga group J ka DR Congo ka badon haga group K bat ka Croatia ka badon haga group L kini ki tim yaga kin se khon ban yo ban rung shaka round of 32 bat lightly na ki kin hab ban lek phaying no la da jia ba kimpoi shaka thong kumta tungni pe ki ei ki te ki prat li kitim ki ban sarung shaka ta ka round of 32 na kiri ki khat wei tili ki tim ki ba hab ban yale e ka jele ka khadu to ngendang e ap ki weipat ki khubor ki banangwan khublai sibun tat hadu bi kendu ha weipat ka video